Development ka roi ka par ha man kawei pa kawei ka shnong, kum ka surok na Kongthong shapoh Mawmang sha Dusder, bad kumjuh ruh ka surok hap jong ka shnong Nongpriang. Te nga buh ha khmat eh ïa kine ha kaba lada phi ai khamtam eh ïa ka jingtreilang ban pynjop ïa une u candidate jong ngi, nga thikna bha ba une u 2023 kan jia kane ka jingkyrkhu hapoh ka shnong ka thaw jong phi. Khamtam nga kwah ban ïathuh ïa phi ba na ka liang jong ka WD department. Roi ka par ha man kawei pa kawei ka shnong, kum ka surok na Kongthong shapoh Mawmang sha Dusder, bad kumjuh ruh ka surok hap jong ka shnong Nongpriang. Te nga buh ha khmat eh ïa kine ha kaba lada phi ai khamtam eh ïa ka jingtreilang ban pynjop ïa une u candidate jong ngi, nga thikna bha ba une u 2023 kan jia kane ka jingkyrkhu hapoh ka shnong ka thaw jong phi. Khamtam nga kwah ban ïathuh ïa phi ba na ka liang jong ka WD department.